Ai kublai step ia pi baro hakani kapor. Ngini wan biang sya gajing pusan na kaktin gajau blai. Bat ka kubor bangini pusan hakani kapor kalong da sumar kumno pikran. Haga kita probeb kat pralanong. Kad kot arpaway ka ong gajing yapat gajing im kilong hakabor utelij. Don kabor haga ktin bangikren. Kabor bantay, kabor ban penjot. Kabor ya kaban wanra ke jing im, kabor ban wanra ke jing yap. Kata kade kabor kabadan hakiktin ki bangi keren. Ka shitiu apostol Paul syaki nong kalatia nong bandrir khat nyau ka ong namar ya ka eru au bri ubet ya katahi un yo odru. Ladangi bet yo sembai so nyamtra. Ngin yo od ya usok nyamtra. Ngin yo khet yo usok nyamtra. Ladangi bet ya usambai keba ngin yo od ya usok keba ladangi bet ya usambai terso ngin yo od ya usla terso. Henry ladangi bet ya usambai sok jeu ngin yo khet yo sok jeu ladangi bet ya usambai sok tang ngin yo odru ya usok ubak-tang. Hakaju karukam ladangi bet ya ka babah ngile bha yiki we on le bha pat yangi ngimap on ma pat yangi ngile spun ngikren ki ktin ki babha yiki we kum taru ki we kin kren ki ktin ki babha yangi kin le spun yangi ladangi bet yiki jing it kum taru nginyo priang yaki jing it Henry ladangi bet yaki jing yashun ni bet yaki jing bishni ni bet yaki jing isi kum taru kata ka bangi bet kan wan pai pat syami ladeng ya tu kana sniu persya ikiwe kan wan pai kala kai ka bangi le dei na kata kadau ha ka probeb kan ri lenong ka khot arpo pra ko ubriu bo matlab upen priang keleng ya gajinya le ba unong kren siar upen ya klat ya ki lok ki bacan gajing bet ya kata gajing isi lani gajing syun hapring armot ban pen ya isi hapring armam lah daki ktin ba ubriu kren kani kadai kajing bet ya ka ek besniu kajing ya tu khana ka ong bau mersiang ula kren ya ki ktin jo kajing penshoy penshat hapring usniang bat ukhla bat komta kini kibiri shiparlok kila kelay nongshun hapring paramaki bat kilaya ele ki yakun paramaki hadu bakin daya yap baroar kai kaba jia hangta kai kadau kalong namaru musyang ubet ya kajinga kajia hapring kini ki mamla ubet ya kajinga isi bat ya kata kajinga shun hapring jongki bat ki shuyap baroar kadai na kata kadau kadon kabor hakaktin bangi kren ni kaktin balong positif nengi kren kaktin balong negatif kadon kajing kata halendet hadin bat hakita kiktin ki bangi keren langi keren ka badai bat ka bom day kata kan wanra ya uso na ka ka bangi keren haka kitab Genesis life away kalenong bat haka lenong ru ka balai fusan laya tu bau Jacob haka jingbitar ka jong u persya yo laban ubawan ban wat ya iblay tau jong u iba ka Rakhel ka tengah jong u Jacob kalara na ka ying jong kpa jong ka ulaban Jacob ha ka jing bom tip bat ha ka jing bitar ula kren yo laban ong laro on shem hanu unono ban shem ye tai blai thau jome to ka jing yap kan long hau tip ka Rakhel ka tengah jong u kala buri tai blai thau jong ulaban bat komba ukren ka jia shisha ka Rakhel ha ka jing lenti jong ki kala sukun bat kala yap ha ka jing khakun nang ta ka Bible ka yatu ru ba unowa haka jing bitar yalau jong ukun uham namar haka jaka ba untab ka jile ranjong kapa ule yatu khana shongshit panban halakin men ba kapa jong ula lingkwit unowa ula kren ya ka ktin ka balong negatif persya yo ham ula tim yo ham baru ong men long umrau halakin men tagaktin ka bukren kala urlang bat kumta paro ki behir pateng na uham
kila kalalong kimrau jong kita kibahir pateng na Shem bat ujafet. Ka day na katagadaw ki laong hagajing ken pateng baki doyong kimi na uham. Baki ni ki doyong dagi pau baki spas nem kila kalalong kimrau hakidoli. Bat ki nong kanan batru ki nong Filistia kimi na uham hakajing yatu kana history pateng la pateng. Bat kini kila syapan jot ha ki Israel ki bahir pateng na Shem. Ka ei ka bang i kalong baka ktin bakini ki kren ka balong negative ka kta ka wanjia ka ei ka baki kren ka kta ya ka ying jongki ka kta ya ka pateng ka jongki. Haga kitab Genesis nong ka ba arpo ar khat nyau pra khat lai ber khat sa kaya tu kumno Abraham Ukraine ya ki ktin jo ka jinget ktin ka balong positive haba ukun jong u Isak ula kali nau kpa kopa kading kadon Henry hangnu uta ulang berat jong ka jing ai ngothang wa Abraham hapdeng kata kapor ka ba umdan ei Henry ula krene ka ktin balong positive uang utrai un ai hi ya ulang berat bat igajing kenya aingo bat kumta kabo udang pet syadiang shamon uyo i syadin jong u ya wei ulang berat ula sakut hakalau penyap ula lit shim ya ta ulang berat ba ula kenya aingo syautrai kumba ukren kumta kalong naka ikai ka bomdan ukren ndrei kala jelong ula yo ulang berat ban ajing kenya syautrai Moses haka Exodus kat saw lanong kat kalai kat saw haba ki kod Israel kila kaang kila shifting kila kenyo namar ki i bau paro bagi sipai jong u nadin kila ya be de gajing pitar penstet ban kum ban te ban sniu ban tan ban penjot ya ki Israel sechisin pat cha Egypt ki Israel hakmat jong ki don duria basaw pat shadin jong ki don paro bagi sipai jong ila kenyum persya yu Moses Henry Moses hak bakum kata kapor kesau kesian shim la kren kenyum shim la kren ya kanunu ka ktin ka bolong negatif kren ya ka ktin ka babha wong kini ki briu ka bamuat ki Egypt ki baphiyo i menta baki be na din jongpi pinom ya issue ya ki but utrai un pen im jing pen im utrai pinyo i wat nom shifting kata kakti ni bau Moses Ukraine kala jelong play ula penduk hat ya paro bek spai jong u hakadure basau bat komta ki kun Israel kila lajim nagakti paro bat ki spai jong u bat ru na dre basau kila lajim kila la ban cross ki dre basau ban ya chakmat bat ke jingpan imu try kala long haki kala long thik kumba Moses ula kren ya kaktin ka babha ha kapor jo kajing kaktin ka balong positive ha kapor ka baki aka daki khmat do ha pet paro kilong negative kata ka dei kapor jong kaktin ka bangi kren na kata kadaw ni hap banda perkhat da sumar ka ka bang mi da ka shintur jongi yo ba ha ka jingdom ni kren ya ka ka basniu but onda ha bangila kren ni sedang ban babe pada kata kakti na bangila kren ngimla shu bantam ya ka kum bangi the ya ka hakandau ngimla shu ban yo pat itu ka kum taru kakti ka bangi kren ngimla shu ban simpat ban nguit pat holiday chisin bala kren kum ta kan long thik kumuslap bala hap unomon paitali Henry mi haka kandau na tau slap bala hap na kata kadau ngin sautu bat ngin kan mau dengong ba kadal kapor kaktin bangi keren ya kejing im kan wan keren ni kejing yap kan wan keren ni kejing tim kan long keren ni kejing kerku kan long to ngin long ki start kum no ngi keren ki ktin ki bangin keren ngi hap anda jit ngi hap anda shimrai ka ka bangi dai ban keren ka ka bangim dai ban keren namar kadan kabor jong kejing yap bat kejing im hak kaktin ka bangi keren na ka shimtur kani kalong kejing pusan na kani step
do blame ker khu ye pi baro ha kerteng Jisu. Amen.